This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Nakajingdan ki Jingïakhih ki blakhat Pynlong da ki seng ki kenhon bat ki wei pat nakapor Hapoh ka district haka khatlai tregu jelleo araja arpusan ke district magistrate ka East Hills district kala penjari da ka kendon chispa and reply BNSS ka bakhang ban Pynlong ya kino ki kenja Jingïakhih pajba Hapoh ka arspa mitar na Secretariat bat Bhavan. Kani ka hukum kalami hadian kattu kat ni kenta na kajiatur kansan joka kenhun Confederation of Meghalaya Social Organizations KOMSO Jingïakhih hakamat ka Secretariat ban penpau ya kajing persya halor kajing slam ban pentrekam ya ka inline permit ILP Hapoh ka jela. Haka hukum ka district magistrate kalaang balasyam babon ki seng ni kenhun ki Pynlong ya ka Jingïakhih pajba ba ka Jingïakhih na kapor baladasya kani kan penthut ya ka lej kawan ki kali bat lamru sya ka jilum pajba ka bawan rapat ya ka jingkhapnya ka balaru ban penthut ya ka sukasan upajba. Namar kata kala penjari da ka kendon chispa and repulai BNSS ka bakhang persya ban Pynlong ya kino ki kenja Jingïakhih lani rally Hapoh ka arspa mitar na Secretariat bat Bhavan bat lakhang ru ban ra kino ki kenja Atiar bala ban penmen sau brio. Kaong baka jing pen Kenya kani ka hukum kan kring ya ka jing pen saja kat kum ka kendon arspa arpulai jo ka BNS bat ki kendon bat benrap magani ka hukum kan trei kam no mardor tat hadu ban da penmi da ka wei pat ka hukum. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.